Na Rympei U ka channel ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka menteri ka tanat ka koi ka khia jong ka Jylla ka Dr. M Ampareen lengdo ka loong baki sngob komen hado kata-kata ba ka Jylla menta kala yo sa kawaipat ka longkmie kum kai nong mihkhmat paidbah hiying do bar thau an jong ka Jylla kani ka jingong jong ka menteri ka badai ru ka MLA jong ka NPP na Shillong East ka dei hadin ba ka kyrteng jong ka NPP ka Dr. Metap Chandi Isangma kala Shajit kum ka MLA bathmai jong ka Gambegre haga election siteng samai ka Dr. Metap Chandi ka long ka Bri U ka bastat bat ka Bri U ka bajai ka Bri U ka bakloi banyarap ikiwai ngala itu yaka lakat to kan ni bat ngas ngau komen ba ublei ula sei sa kawai ka longkmie na kabanta ka Gambegre bat khantam na kabanta ki nong snong jong ka rilom garo baroh kawai laong commentary ka Dr. Ampareen ko ongro baki ngej scam bakani ka longkmie kan long ka wai na iki atiar ka banyarap bat tenrong lang iki babon ki kam ki bayadai bat ka an ki kanun jong ka san perthai ha ka Jylla ngas ngau komen shisha bangi yo sakawai ka longkmie ka Dr. Chandi khamtam hakum ka ni kapor bangi dunat baha ki longkmie hapo ka ying darbar thau an jong ka Jylla laban rap biang ka Dr. Ampareen menta ka samai ka ying darbar thau an ka Jylla kaladan hadu sangut ki longkmie ki balong MLA kata ka MLA jong ka Shillong East ka Dr. Ampareen lengdo ka badai ru ka menteri sarkar ka Jylla nang ta ka MLA jong ka Sutengah Saipung ka Santa Mary Shella ka Maini di Shira na Ampati bat menta sa ka Dr. Metap Chandi Sangma laingot na kini ki day na ka NPP kat baka Maini pat ka job na ka TMC